Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ula ai ka jingkhublei yu Dr. Kharluki uba de state president ka seng NPP hadian ka jingkran ka jongu ha ka baw laong wat panlong ya ka North Shillong kum ka constituency ka ban shar khi ben ya kini ki kantien u Dr. WR Kharluki ula kran ha ka jingalang pen scam ya ka executive committee jong ka NPP North Shillong block committee man ha ka khat khandai trik unai wing arhajar arpuar uba Adelbert menta ka si ka arpui trik unai wing habakran bikilar patai khobor ulang baula UI lingba ki social media ya ka jingkran jong Dr. Kharluki barula pen phai ktien da ka baong bau Dr. Kharluki ude ban ne kat kum ka ktien ka ba ukran baru de ba arsam namaria ka jingdawa ILP ha ka ying dor bar thawan lingba ka jingalam jo ka NPP kat ba po parliament ha ka jingdon nang ka NPP kia menjur da ka CAA MLA ka North Shillong laong ru balakhang ye ka jingti be an yu do yong henrai lap ye ki met ya pa po krem ulapan kan mau ru ba ka mau khar ka de ka do nu jong ka jing khi ban yo ya ka jalala jong henrai na ka liang ba Adelbert ulaong ba ka jing rakhi ka jing dap san post nam ka jala u klem shim dan benta ba u de we na ki MLA balakan taj ha ka ba ulaong ba kam dan jing mun shu ba Adelbert ulaong ba ha po king dar bar thau an ulara ya santali ki man kataban penjelan ya kerta thungkam ka reservation policy ka jingphia ya ki IPS bat IAS jong ka Assam bat Meghalaya ban pen kan ria no ya ki nong song snong ka themator bat ka jing ekran halor uput usam jong ka jala Meghalaya bat Assam MLA ka North Shillong la pen kan mau ru yu Dr. Kharluki ban apdeng ki te ki santali ki man ya ka jing penjelan ya kerta thungkam ka sarkar ka la pen urlong bat pen trekam bat ya ki south li ki mat ki bedang sa ba ka sarkar kam patla man nei kindai ki mat jong ka election arhajar arpulai ulapan rap da ka baong nga khlem shim la yo ya ka jingkarshan ha po ki yung dor bar thawan henrei kamper nga sha rem nga snow sarong banga yo ban ra ikinong rem pat ka sur ki pat ba nakaliang jonga ko mamali nga snow nga de ban shim ka bu manai khublai kerpang yai Dr. Kharluki ibade I president state president jong ka NPP lemba ka social media nga I ka jingkran ka jongi bai ai borong ya ka mukhar ba di pen ken mauru ba ka mukhar ka de ga donot jong je khi hills dia tede lor ta kanong rem ko bangaru masobot pen ken mauru ya I Dr. Kharluki ba manakani ka jing rakhi ka san post na je LNT jong jela ngam sebdon banta pangade we na pleng ke amali bo boycott ha ka ba sutu ya ba mdon jimot ki jing dawa ke ba santli ngali ban bu khamat ka sarkar ko we na pleng te jing dawa ka de ga age relaxation kabar kadika state reservation policy kabla sa teng la slam ko belong outdated kabla kamban review ban revamp kabalai kadai ka separation of Assam and Meghalaya kada hapren ka IPS bat ka IS kabasau badai ban pen karya no mardor ya ki nong song snong hamte pothami mulo bat kabasan kadai ka interstate boundary between Assam and Meghalaya. Aku apa kan mau yai Dr. Kharluki ba napeng ini ki mat santali ko ba sungsaro manitu ba ban pekan mau pai ba ko wei napeng kata kadika age relaxation ko ba ka sarkar klayo ban pen trekam ban pelongkam ba jimatoi kanong dei tangki khon samla jo constituency jonga nrei ki khon samla jo ka state I barokoi ngakuan pen mau bagini kisau tu likimat ki brangsa ki ba ka sarkar kam shimala la bali ngasko pen mau ba kindai ki issue election hani ka arjar arpulan namar balai namar kini ki kita ya ga donut jong ja pen riu de mar kada wa ti po ngali ban shong man percitom hapo madan malki kabar kabang ko apa mau I ba I Dr. Kharluki da ila penong kamru da baong ba kamukhar ke de banong ka role model ya kastir khublai sibun Dr. Kharluki ngaru masung manai khublai kham tam ki pai ba jong ka constituency ki bla seyanga klam na perket ram ban ngam nong kaman kudup ya syuki bane pen bakat bat ka lawi de lor tanong rem yang ramba ban long tau role model hapo ka assembly wala nga don lang ringkat par ka sarkar nga wanra
ya ki isu ko bakiwe kimpat jubuan ra ki don kham ta bak sarkar kimpat juan ra ngawan ra ki isu lemba ke private members bill lemba ke resolution ba lemba ki adjournment motion barwara preng idon ki isu ke ba kata hendrei ngam sabayo ka jikersan hapo ka yindor bartawan li kampir ngasarem li ka nongrim jong akhram rem ke bangamut ban penpau maso sarong ba ngayo ban ra ya kimat per gijing dawa ki balong ki nongrim bar kham tam ka sur jong pai pa ke ba lai ke ba i Dr. Khaluki pen kan mauru ya ka parti ke jong i da ke ba yong wat pelong ya ka not shalom ke jing le ran ya ke jela don't make not shalom laughing stock of Meghalaya kulai sibo Dr. Khaluki nasmo pen kan mau ba ke ka ktinu pikran soba leru da kakam ai ba kaktin ba kakam kanya dekat lam kum tangan hapan so ba lam kum tangan hapan penongkam weekend dia manong ba filong hypocrite bale kum nuksa mentahang ni hapo Meghalaya lembaga unanimous resolution ko bangi pas hapo ka house lembaga jingalam joga NPP la pas ya ka LP nregat ba hapo parliament ka ba ka NPP ru ka nang ka menjur pat ka CE hani pan ILP ka bantai fi pan pi menjur ka CE ka ba arpat ka ba bun sim pilen piong ba kamdon kata ka illegal mining hendak ba lapat ki mariap piong don kata ka jingti bi an redap ki mariap program ka ba arpat piong ba kamdon kata ka illegal transportation kata ka jingkit bi an ki doyong hendak bang i ki trok labu iki doblat ahlor latap terpar labu doblat ahlor ba ka trok akhlem lapau ba lay iru kari kasi berkoi lay ba penban mi do duyong kalong ka jingleran bat ka ba sao ka ba kong santam ka ba dong kam tam ka ba kum ki pai ba kim di berklep bar kam tam kum constituency ka ba kum do ta jingleran ka ba Dr. Khaluki mot hato kam demo ka jingleran ka jingja haba ka jingtua jong ka dom assembly kabang laki minti la selamba ban yo no ka assembly la jong hendai ga ba dep padep ada tua ti ai pai ba besar ban ada pen kan mau pai ba ngada kerpat pai besar ban ada pen kan mau pai ba ngada kerpat pai ba kan mau manda penok kam bahangi ko ke jekla ni kiti jong pi batang si second bi bakla sangsem la bakla bar ke jingkla ka song ini simpre akti jong pi namar ke jing sibata jong pi collection dak jitu beri to blay dak jingkir clear bar ke jing jingai phiru bidan ke benta mar sain doru ya kalawai kulai semua